Te mynta ngi ïoh ban shooting ïa kane ka video phi. Long sngew kumno ki paidbah mo, la slem ngim ju ïakynduh shoot te. Mynta ngi mut ban ïakynduh biang bad phi te. Bye bye. Mo. Bye. I am calling. Oi. Hello. Oh, dang ïa ïu? Dang trei kam. Dang trei kam. Kloi ne em ban wan kynduh bad nga shaphang? Kloi. To sa ap noh ma nga ne ha skul mo. To. Dang poi. Oh, dang poi namar ba kin kam eh ha ïing te. Oh. Ta ngin ïa leit noh shawei sha Jatta mo namar ane te bun briew. To. Kloi em ban wan ka sngi nga? Ngin ïa shong noh hangne mo. Syiem, phi ïeit ne em ïa nga? Hooid, nga ïeit. Lada phi ïeit shong kham shane kein. Phi ju pat ïalang samla bad no bad no kumno? Em, te Syiem, nga pat ïalang samla bad no bad no. Shisha? Shisha kein. Kata. Lada phi thok pat leh kumno? Kaba phi mon. Hello. Hello. Te phi dang leh aïu Syiem? Nga dang shongkai. Oh, shongkai bad no? Oh, nga dang don marwei. Oh, te phi don por ne em ban wan kynduh ïa nga mynta? Oh, hooid, nga don por. Te wan kynduh, sa wan kynduh lang mo? To. Mano ba phone? Em, phi phone. Shisha ne phi thok? Shisha kein. Nga hap leit noh mo. Balei phi kyrkieh? Namar i mei la phone pynlong te ïa nga. Oi to, kata. Nga hap leit lang te. To kata ra. Sa ïakynduh pat ha kawei ka por. Oi to. Bye. Phi dei poi. Oi. Ni slem phi te mo. Em namar ba bun kam ha ka ïing. Oh, trei kam aïu mo? Shibun ki kam ha ki ïing, ngam lah ruh ban batai. Oh, ka dei kata ruh. Namar ki kynthei te bun kam hi mo. Ha ïing te. Oi, nga tip ba phi dang bun kam mo. Hynrei nga phah wan kynduh khnang ïa phi. Mynta namar nga ïeit bha te ïa phi. Nga ruh nga ïeit ïa phi. Phi kloi ne em ba wan kai bad nga sha ïing? Kloi. Wan kai lano? Wan kai lashai kein. Te phi la dep ithuh ne em bad i mei i pa yong phi? Hooid, nga dep ithuh. Te dei sa kamram yong nga ban wan kai sha ïing yong phi mo? Hooid. Te kata te ka biang hi. Namar ngi ki shynrang te mo. Te pha leit ki kynthei, ha ïing kynthei te hap leit hi em. Namar dei kamram yong ngi te. Eh, da lei, ar ngar ngut. Oh, dang shong kai. Eh, kine lei se. Mut lei se. Oh, nga mut leit kai hi, leit kai ha lynti leit kai pyngngad te. To sa nang ïa shong phi mo. To, to me. Tang ba wat ithuh mo, di dei jong nga bad ine. To me, um lei re, ïa kata te la tip ma nga hi te mo. Sa nang shong mo. To, to me. Te phi dang leit kai khnang ne u briew la heh ruh. Em phi nga shu peit kai ïa ki soh. Oh, peit kai soh, don soh se tu ding ni. Khynnah. Ïa me, leit kai noh. Ïa. Shong kai noh shuwa noh ngi mynta. Ban me kan jah bha lei te mo shane. Eh, shong kai noh hangne biang ni. Ïa, ïa. Shong kai te noh hangne lei lei mo. Ïa, shong kai noh shuwa. Ïoh sa kpang kpoh nga lei te. Nga kynjah bha ban peit kai kine ki ding ki soh kumto. Oh, hooid ki. Ne phi ap ïa no tu ha kine? Em, nga shu peit kai tu i ding. Oh, shu peit kai beit. Tang ba phi ong phi don soh dei. Oh, peit nga ding te, oh, tang wei soh ruh um don re. Nga la sngew lehrain kine haba u pat don soh mo. Nga peit kai ki soh, nga shu kren, kren ïa phi. Te nga kwah ban ong kumne ïa phi kawei kaba mut. Phi shah ïalang samla ne em? Hooid, ki nga la ïalang samla. Oh, dei mano ita i kyrteng jong i samla jong phi? Dei ito i Joy hi. Oh, dei Joy. Hooid. Te nga ïakynduh ha lynti mynne em, don iwei i shynrang nangta bad itu hi, tang ba nga kren kren ei ei. Nga kren kane, kren shisha. Oh, nga kren shisha, nga la ïohi te ïa ki mynne. Ha lynti ha ka jaka ba ïakynduh, tang ba ïakynduh ha rud lynti te mo. Da thok pat te kumno? Thok kumno, nga ïohi te don ki khmat ar tylli te ïohi hi. Ha lynti te mo. Hangno ki don? Oh, ki don hangtai te. Ïohi. Kaba mut long kumno tip. Ngi kine lei te da shu long kumta te ki la ïa bieit baroh ar. Tang ïa kawei kynthei ruh la shu ïalang ar ngut lai ngut ki shynrang te da dei ne. Ngan ai shi thap peit ni. Em phi mynne ruh i ong ïa nga kein ba ong kumne te ba lar ba phone. Mano ba phone nga ong. Em ba phone i mei. Oh, to da ki kumta te nga la ong kein mo. Te ïa wan kein sha ïing ruh ki la wan sha ïing pat, kat mynskhem ba um thok te tharai kine samla jong nga ba sha te ngan ong bad nga kein. Te ngam tip shuh ïa kata te ngan sa dei nong ma nga mynta ne kumno. Eh, kata te shong ha kamon jong phi, tang ba nga i ïa phi da phi ïalang bad tu i Joy i don samla ar lai ngut te ngi nga sngew. Kumno re kumno te mo haba ïadei bad paralok te hap ïa ban ïathuh. Khlem da kumta te um ju ïa tip re mo phi lei bad itu iwei i shynrang te tip shano mo. Ïa i te ïa ki ïa kynduh ha lynti. Phi tip em ïa u shynrang u dei kyrteng kumno? Oh, i shynrang te i dei itu i ba shait khot pynwan tharai. Ani nga bad tu em ki ïa dei ki dos nga te. Oh. Ta. Okay. I phi lei te. To ngan bit noh nga mynta ngan dei kren noh bad ki ju bad ar. Ngan dei kyrwit noh bad kynthei mo. To kata te shong ha ka mon jong phi nga lei te tip shano mo. Tang ba sa ong kumne mo wat ïathuh ba i ong itu i Johnny mo. Kata mo. Nga tip ba da lade kumta shu ong ba kumta mo. Hooid to. Itu mynne la ong te. Ki la ong ïa nga wat nym ïathuh mo ha kiwei kumta te. Te sa leit nang leit ma phi nga te ngan leit ma sa ïing mo. Ata ata. Lada long kumta te na ïa ding than re baroh ah. Ata ata ka samla te dang ïoh shibun te. Ata ata. Mynta ka sngi te. Phi leh aïu hangne? Oh, ngi shongkai hi. Oh. Te phi wan leh aïu shane? Nga wan ong ïa ine kein. Oh. Uei mano ine? Ïa put sa em ta uei ine? Balei phi dei aïu bad ine? Dei samla kein. Samla? Oi. Oh, dei samla jong nga te ine. Ine. Em, mynta ruh shu dang wan kynduh bad nga ha te ha skur. Oh, kumta hi mo? Oi. Ong ïa nga mynne ong. Um don samla te shaei shaei ruh. Ani ka jingthok ine i briew te. Oi kein. Namar ngi te tip shano kein mo. Oi kein. Te haba kumta te nga bha wan ai suk noh ïa phi nga da. Ngam mon hi re. Em phi ma shu ïalang suk noh bad phi. Te ngan ong mynta kawei ïa phi. Wat ju tek wat ju phone shuh mo ïa nga. Phim sa ïalang suk noh bad ine. Em phi bro. Wat ong kumta. Ngam ju ïalang shuh bad ine. Bha ban ngan ai suk noh ïa phi. Mo. Nga ruh ngam kwah shuh bad kine ki briew kiba arsap ngan leit noh. To. To. Bye nga ruh ngan leit noh.